Kalong ka kubor ka bakman na kabenta ka samla iakhunkti ka jylla, namar menta ka kenti ka jingla ban penlong ya ka Shillong Arm Fight 2023, kala long ka kabuk ser na kabenta jongki, bakin yo ban ki rinsan, ban iatynjuh bor bat kiwei pat ki samla na kathan syate lamingi jongkari, bat kumju na kiwei pat ki jylla bapau nam, ha ka jing yakop iakhunkti hapok kari. Ha kani ka kenti ka bamenta ka Meghalaya Arm Wrestling Association MAWA, haringkat ka jinga trailang bat ka Bouncer Association of Meghalaya BAM, bat ka Trailang Welfare Society TWS, kilala ban penlong ya kani ka rensan yakop iakhunkti ka bahe ha ka nongba Shillong ha ka arpau tarik no pra, bat ka bankot pat ha ka arpui tarik no pra ha ususu tham auditorium. Kani ka jingakop kala kring shisha ya kirang bat hei ya lekai na kaleng ka district jong ka jylla, bakin yo ban iatynjuh bor ya la ka jing tibet ka jongki ban yakhun ha kani ka rensan. Ha kani ka sngi ki samla kirang ba bat ki badan jingduna ha ki dukhat met, kilawan ban poi na kaleng ka jylla, ban pen I ya kasap ka pong ka jongki ha ka jingakhunkti. Ya kani ka jingakhunkti lawan ban sakhi langda utara jong ka Pro Panja League, ubadai artat uklur akplim ka Bollywood upravin dabas, bat ka puran ka Bollywood ka Priti Jahan Gyani, ringkat ka jingadan lang upresiden ka BAM, uba Junestar Kharbuli, uba finally parian, uba Bantali El Nari bat kiwei. Na kalyang uba Junestar ulayathu uba ka jingwanra ya kani ka jingakhun, kalong ka kabu ya kiwei ban peni ya kasap ka jongki, bat da ka jing ibit jongki nong penyat kin la ru ban syakjet ha ka PPL, bat wat ban yakhun ha ki rinsan bahe jong ka World Championship. Ulayathu ba kiladan kumbasan pongot AA ki bayakhun ha ka kerdan para athletes, ha ka ba khambun ki dei na Meghalaya, bat kumbasan spa ki bayakhun ha ki wei pat ki category, bat ka ba itinat kalong ba ki khasi ki dala shisha ban penlim, ya khambun ki badai ki nong lekai na bar ka jylla. Ha ka bayadei bat kani layok ban yakran bat ka kong Margaret Pathau, ka ba penpau ba ka jingla ban penlong yakum kani ka rensan yakhun bahe ha ka nongba, kan aiman siam shibun ya ki khun samla na kaleng ki district ka jylla. Kala ongru ba kani ka lumpung kala kring ru ya ki nong lekai na kathan syate lamingi jongkari, bat kumju na po Haryana bat Gujarat. Ka kong Margaret ka badai ru ka wei na ki thei iakhunkti balapau nam ka jylla, ka penpau ka jing sngokmen ba ka jingwan phai biang ka jongka ha kani ka jing lekai, hadian ka jing shong that ka ba shipor, kalayarap shikat dei ya ka bakan la ban khur ya ki nam job, na ki rensan yakhun ki balong hai ki wei pat kiri ka perthei. Kawai kalong ai ki play ya o president jong ka mawa bolong bu nong seng ya ka bouncer ba Jun Kharbuli de me iba aiman siam yang hi kum ki players baro ban kalong ya kani ka tournament kalong first ever hadian ka jing comeback jonga. Enten kalong ru kawai ba aiman sim ki kun samla ban kring shibon de kiwei ki district ban wan ya shimbenta baru akan ka rensan ka bamenta ngi ke not easy kini ki not east states ki bawan ban shimbenta bat kum kiwei ru kum Haryana Gujarat de song tanat shibon haba kum kini ki jingele akai ki wan state ajong nomor ba bon hi ki ba sha select ki de betang first second hindrai hakani kala along open championship babaro ki weight category kilaban shimbenta championship international kadai IFB Mr Universe dia ketupat kadai ka open championship ya ba all ki weight category 70 above ki participate dia ketua 1 second nang ni syakmat dia ngakwa no ruwa kajuk kapor ban let coaching pentrim yala dia pentepet yala dia nakabanta ban long referee ban long professional referee lang taban ai coaching ru iki kena kamtam ma kathan ribhoi namar nga dei sha ribhoi de kiwei ru kidon hang ni ngamla ban ong kamtam alan sun ma banyang long wei coach ba la kam tebet bahang ni Syllong di syate syathain ribhoi pat ngadang dantang manga dan hi kiwei ki players ru belawan Asian Championship ikituru ngala ibet bakin I training lem no sai kiwei ki players ki badan syaki kendong kensut jang uthan ribhai khnang ba ka jingyale ka state championship kanlang ka ba itanat ka ba isyong kya ka ba I thiang khnang bangila ban sai shibon ki players pat ban take part aka world championship aka national kamtam lingkong
Hadian haka world haki Asian Championship but haki way paki international. Hadian ke jing shong tat janga ka pelong shisha yang abangan wa ban kyo rinsan biang sisisin. Hadian kalalong bakan dais nem hadian. Dia ngayo ban shim benta haka national kabalong ha Jammu and Kashmir. Ang ta ngayo ban shim benta Chhattisgarh lang ta basutanat kalong haka world championship. Romania ngawan 8 rank. Din ketu ka pelong biang yang ba em keempat kot tangkat ni kadang day first experience nga later nga practice biang hadian Arsenal nga yale akai biang ti so tanat sibon Meghalaya ketu kana kum ka world champion ha Turkey hajar aku nang ta Dubai jong ke Asian Championship ngawan gold medalist ka hajar aku lain.